ko handman ko para aga jing pole benengkong bat kumjuru naga gospel ka khot ka wering IAP bangilong kisaki naga benta ka gospel naga benta ka jingej bat ka jingej ka jungi ya utrai ka gospel bamenta ka sngi ka gospel jugi Yohanes kala nong iwei dekat khat khandai haduk arpra ka ai yang IAP kanuksa jong Yohanes Baptis ba kumno ulong uta ubal sakhi yautrai lengba ka jing im jungu haba ki farisi kila pha ya ki lingdo ne ki lebi ban lek li u hato mede mesaya ujubab em hato mede u Elijah ujubab em bat kumjoro kila kli u unong yetulupa u Yohanes Baptis ong em ngam dei uwei nagitu kiba phimut bangadei Yohanes ngi hangne uyang scam ya ka ei ka ba udei banle utip shai udei uei kumang yong he knows his own identity haba utip yala ka jong ka jing im haba utip yala ka jong ka kam haba utip ya ka kamram ka ba udei banle shem la len shem la kam ya ka ei henry uyutu hok ya ka jinglong ka jungu ya ka kam ka jungu ya ka jing em ka jungu den mata ka daw ko hanmen ko para hakene ka sngi manga ma phiro lada ngi sngutu yala de ba ngi long kita kibade ban yang sakhi hautrai ngi de ban don nungkong na shabe ka jing shilor Yohanes Baptis ngio i umdan ka jing ting lane ka jing ser ban phla hok ya ka ei ka ba udei ban phla haba kiwan ban kliu shem don jing ser ei ha ka jing im ne ha ka donut ka jungu u phla hok ya ka ei ka ba udei ban phla namar utip shai bom dei mesaya utip shai bom dei Elijah utip shai ba dei unong ya thulupa nga ma phiru ko hanmen ko para sa chisin ngong ngidei ban long kum u Yohanes Baptis ban yang scam ya ka ei ka bang ngidei ban yang ban sakhi ya utrai lada ngi kwa ban yang scam lane ban don kata ka jing slor ban sakhi ya ka ei ka bang ngidei ban sakhi kum unong bo jong kres kum ukun jong kres nengkong na shabe ngidei ban don kata ka jing snuthu ya la ka jong ka jing im kumbau Yohanes Baptis usuthu nga ma phiru ngedei basnguthu ba yang nga ba dia phi la jit hi daw blei ban long kisakhi jungu omdei manga omdei ma phi ki bajit lene ki bakwa ban long kisakhi nak ban taw kris hanrei kris hi ula khot ula jit yang nga ba dia phi kumbau jit yaw Yohanes Baptis ban long u sakhi nak ban ta jungu yang nga ba dia phiru ula jit badula khot dei mata grau ningkong na shabe ngi dei bandon kanai ka jing snuthu ba blei la jit yenga u blei la khod yenga ba ngan yeng sakhi hadin kata ka jing snuthu jungi ba ngi la snuthu ba ngi la shajit ne la khod dau kres ban long kita ki sakhi jungu ngi dei bandon kata ka mansem IT yala de kumbang ngi tep Yohanes upen lei por ha ki jing duwai ge jungu upen lek por yala de ha kaba shajing it ba penshitom yala de ule kine bar namar kadai ka dak ka jing IT ka jungu ka dak ka shin ka jing IT telit lan jungu yala de how kres namar utep ba klemo kres umla banyeng sakhi namar klem ka bor ka jung blei usutho ba umla banyeng sakhi te manga ma phiru ko hanmen ko para ngi don kam ban IT yala de ha ublei ngidan ka ban IT la de how ukres wala khot yangi ban long kita kisakhi gi jungu nag banta ka jingej nag banta ka jingej nag banta ka gospel ka jungu ngide ban IT la de ha gi jing duwai jungi ngide ban IT la de ha gi jing penshitom jungi gi jing penshitom ka jing penshitom ka ba u Yohanes Baptis ule da ka ba lisa khlau ne ha gi jaka bakanja dei kum kata ke jing sha jing it kumba u Yohanes Baptis ule Henry halaki jong ki buki bor halaki jong ki jing nang ke jing stat kad hak kekerdan ke bapidan hak kekerdan ke bangidan ngidei ban penshitom yaladi
ngidei bandon kata ke jing sha jing et nag banta ke jing sneu jungi nag banta ke jing duna ke jungi nag banta ke pop ke jungi habangi pen shutom yala de klempe ublei wan ban ai bor yang abade pi ba ngin la ban yang sakhi nag banta ke gospel ke jungu den mata gadau ko hanmen ko para hakane kesngi kumbau Yohanes Baptis uang haka gospel ngalong tang kasur ke ba kren happy kiba khod ya pi kiba wer ya pi ba pin pen be yala ka jong ka jing em to ken mangiru leng ba ka jing em ba ha jungi leng ba ki ktin ki bangi kren leng ba ki jing le jungi ki kam ki jungi ba mala kasngi ngin long kita kisur na ka bantau kres kisur ki ba khod ya ki wei kisur ki ba kring ya ki wei ban one pai shop kres ban pen be yala ka jong ka leng yala ka jong ka lenti yai ko an men ko para to ken hakane klemat ngin duwai shipor jar halaki jong gidanut bangila balong kum kanuksa balai daw Yohanes Baptis bangin la ban yang sakhi nag banta ka jingi ho kres nag banta ka jing it ka jingi bar ka jing sakre jingi yaw kres